Mynta ka sngi ka 24 tarik u Nailur na ka liang jong ka Kong Angela Rangad ka la wan lang ryngkat bad ki nongdie madan ha kaba ka la pynsngew sha ki bor ba dei peit jong ka Shillong Municipal Board ha kaba ïadei bad ki katto katne ki nongdie madan kiba dei hok ban ïoh noh ïa ka COV. Hynrei haduh mynta kim shym la lah ban ïoh. Ha kaba bun na pdeng ki jong ki ki la duh noh ïa ka kamai jakpoh ka jong ki mynta la ar bnai kynthih. Hynrei ha kane ka sngi kaba mynta na ka liang ka jong ki kim shym la lah ban ïakynduh ïa ki nongtrei jong ka Shillong Municipal Board. Ha kaba na ka liang jong ka Kong Angela ka la pynpaw bad ka la ong ba kine ki pynpaw ka jingleh thok ka jingleh shiliang ha kaba haduh ar bnai kim shym pat la lah ban ïoh ïa ka COV ka jong ki. Ka Kong Angela ka la kynnoh ruh ba ka rukom treikam jong ka Shillong Municipal Board ka long kaba thurmur haduh katta katta, ka daw ka long ba ki don ki briew kiba la dep ban survey ki ong ba kim pat shym la dep ban survey, hynrei ki don ruh kiba la ïoh ïa ka COV ki mih biang ha kawei pat ka list. Kynmaw ngi ïa long hangne katu ka dharna. Bad dei na katu ba ki sa shong biang ka PTVC ba ki sa thaw ïa katu ka sub committee. Mutdur ma phi man ka sienjam hap ïa khih. Te hadien ba ki shong ïa katu ka sub committee kaba 22 tarik u August, ki pynmih ïa kine ki. Ha katu ka sub committee ruh ka don ka jingkulmar namar ba jingshisha katkum ka aiñ te phi hap ban pynmih paidbah ïa ka list. Ki number kiba ki pynmih paidbah lyngba ka kot khubor kaba mih ruh ha u 15 tarik. Ki number ki dei da kiwei, tu ka list kaba ïaid ha tu ka sngi ka dei da kawei, kata ngin ai ïa batai paidbah. Te wat la katta ruh namar kaba kongsan ruh ka dei ba ki briew kiba la duh kamai ki dei ban ïoh noh wat kut. Namar shi kumno ngi ïa im kein. Te hadien ba ka la dep kata katu ka 22 tarik ngi ïa ïoh shong TVC biang. Bad ki ai ïa ngi kine ki list of not recommended, recommended and absent kiba wan ha katu ka sngi. Bad ngi ong hangne ha ka TVC phi ai mynta ka sngi te ngi ngim lah ban kubur ba ki biang kim biang, ngi hap ïa leit biang ban pynthikna ban pynshisha. Bad ngi leh ïa ka kam. Bad sa shisien ngi shem ba ka kam bad ka rukom treikam ka long thurmur shaba palat. Ki don ki briew kiba wan ha katu ka sngi ruh ki mark absent ïa ki. Ki don ki briew kiba la dep survey ruh ki ong not surveyed. Bad ki don ki briew lei kiba la ïoh COV ruh ki mih biang ha kane ka list. Te ka bun ka jingkulmar bad mynta kyllum ngan ïathuh ïa phi. Ki ai daw ki ong ba ïa kitu ki bym pat dep survey ngim nym recommend. Phin ïohi hangne mo ki thoh recommended, not recommended. Ym lei lei ïa kata, ngi ruh ngi sngewthuh ba hap ban don ka lynti kaba ïaid kaba shai. Te ma ngi ruh naba sdang ngi ong to ngin ïa peit shuwa ïa kitu kiba la dep survey kiba biang ki kot ki sla bad ai noh shuwa ïa kitu. Ka dei ne em. Nangta pat ngin sa ïaid sa ïa kita ki bym pat dep survey. Hynrei mynta ha kane ka list kaba ki recommend, 17 ngut ki briew ki dei ki bym pat survey te. Ki dei ki briew jong no kita? Haba ki don pat de ki bapli ki ai daw ïa kiba dei shisha kiba la shong slem. Ka lah ban long shisha ba ki khlem shah survey namar ki khlem don ha ka sngi ba survey ar snem mynshuwa. Ïa kitu kim ai. Te ka jingkylli ka long mano kine special 17 ngut. Hynriew na kine lei lei ki dei ki briew kiba mih ha kine ki list hadien ïa katu ka list kaba mih ha u 15 tarik u August. Nga ong em nga ïa phi ba 15 tarik August ki don tang katto katne tylli ki kyrteng. Ha ka sngi 22 August ba long ka sub committee la kynthup shuh shuh ki kyrteng, hana ba ki wan apply hadien ïa ka 15, mutdur ma phi hapoh san sngi ki lum kyrteng na ei. Bad kine ki la da ïoh, mynta la da recommend ïa ki, survey ruh em, ka kyrteng jong ki ka mih hadien ba la publish tu ka list. Bad kita ki fresh application jing 21 tylli. Te mynta ma ngi lei lei ngi sngewkhia ar bynta kiei kiei. Kawei ka long, la long noh ka jingknieh jubor ïa ka kamai kajih jong kito kiba la shong da ki phew snem, ki bym don lah da kumwei ban pynim ïa ki khun ki kti jong ki, kiba dei hok, kiba don hangto, kiba la dep survey, kiba dei ban ïoh. Ki don ruh kiba dei hok, kiba shong hangto, ki bym pat dep survey, hynrei ïa kito tong ngin sa peit, ngin pynshisha biang, ngin hap ban ai ïa ki ka COV. Hynrei kam long kumta. Bad hangtei lei lei mynta la da dap, phin da leit hi, da leit hi ma phi peit, la bun ba dap kito ki store. Te kumba nga ong nga, ka jingsngewkhia jong ngi ha ka ar bynta, kawei ka long ba kumno ngin pdiang ïa kane ka jingshah liang bad ka jingleh beiñ ïa kito kiba dei hok ban ïoh. Bad kaba ar, naba sdang ngi hap ban ïada ba katei kam nym long ka kthem ïa die ïa thied jaka ne ïa die ïa thied license. Hynrei kumba ka paw mynta, kane ka authority jong ka municipal i kumba ka shah iwei ar i individuals, mo? Ban wan hangne, ban wanlam briew, ban ïa thep application, ban ai ïa ki. Bad ka jingkylli ka mih, ki ïoh ïa kita ban shah liang, ban ai ïa katto katne ki briew, hato ka don ka jingïa ai ïa shim pisa, ne ka don tang kata ka lehse bad ïa kata ruh ka lah ban long ba shu kurup ïa ka bor te ban control. Bad ngi tip shai ba ki don ki markets mo kum kine sha Calcutta, wat sha Imphal, sha ei sha ei ruh, ba control da katto katne ki briew te. Teng teng lei lei iwei i briew i bat ïa ki card ne ki license 5-6 tylli. Ïa lade lei mon shong ïew, long ba shu ai jaka hangto. Bad ïa kane naduh ba ka don hi kane ka seng, ngi ong ba kam dei ban long kumta. Namar kiba mih hi ha surok jong shisha ki dei ki briew ki bym don lad da kumwei pat ban wan mih ha surok ban die. Hynrei lada ki don kiwei ki briew kiba shim kabu, kiba ïohi ïa kane kum ka lad ka mai spah, ki die ki thied license jaka kumne kumtai, ngim lah satia ban shah. Bad mynta ka sngi kine kiba kham pat ïoh COV, ngi wan hangne ban wan pan ïa kata ka COV, tangba ym don ba don hangne. CEO ym don, uta u chairperson TVC ym don, u executive engineer uba ïarap ïa kane ka kam ruh ym don. Te sa shaei de kin leit kine? Bad mano ban teh lakam ïa kata ka jingleh thok, leh shiliang? Kita ki jingkylli.